kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kador ba Shnong Saitsama kabalalong hakakat sauteri ujemang arhajar arpawar kalashim yakarai da kawai kasur upat ba nong Shnong. Ban Kyrshan teliyo ba Emlang Laloo hake Ilekshon MLA hausnem arhajar arpawlai. Uban yakun na Nartiang Constituency kabahab ha West Giant Hills District. Hakani ka jinga lang layadon lang kirirang ba jong ka Shnong bakin tob yaki kentay bat chenrang nadu kitemen hadu kisamla. Yakani ka jinga lang lapanyay du chairman Shnong ha ka jinga don lang uwahe Shnong kinong kit kambat kitkot ka executive committee jong ka Shnong. Uba Emlang Laloo uday utray Shnong na Saitsama. But uday ru joint director ubala syong tat klempat daypor nakatanat soil and water conservation jong ka Sorkar Jilla. Yakani ka khubor laphadu secretary Shnong Saitsama ba yo obor sari. Da ka Kyrshan ka Shnong Saitsama yo ba Emlang. Ka jinga khun hakani ka constituency kanlong persya yo MLA ba menta uba sneo bhalang dhar. Ubala job lycien na Nartiang constituency. Ubabat ru menta kum umentri haka Sorkar Jilla.